करे आपका बचाव। Kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan Lang. Ka Meghalaya kan jiet economic mat thamai sya ka ying dorbar thau ain ka jela ha ka ar punyo tarik menta ubnai rempang arjar ar pulai. Na kaliang jong ka All India Radio ngi kentu ekinong ngap jongi ban pendan kam yala ka hok ha ka te ka sngi bat ban nishim benta ha ka tamasa jong ka sensar pait ba. Ki khubor ki babnya ngan puliswa ya ki mat ki bakong san jong ka khubor lejmo ka President Draupadi Murmu ya ka jela Arunachal Pradesh na ka benta arsngi katbala sa satang hanyo sngi na ka benta ka election ha Meghalaya baro kinong yalam sengsan perthai kilabun kam ha ka yalap election ban khring ya ki pait ba. But Snowscam u Chief Electoral Officer ka Nagaland u V. Shashank Shekhar halor ka jingpen kriya nakabenta ka election ha Nagaland. Ki khubor ki babnya. Ka President Draupadi Murmu kan lejngo ya ka jela Arunachal Pradesh nakabenta arsngi. Kani ka jingle jingo ka President kari India kan sedang na duop menta ka sngi. Hakaba kan lej banya don rengkat haka jing rakhe ya ka jing dap lai pusan snem ka jing yo jela bapura ka Arunachal Pradesh. Haka ni ka sngi ka President Murmu kan lej ru sya ka jing yalang priang buram bala penlong ta ka sarkar jela ha Itanagar. Lasai ka sngi ka balong ka sngi baar haka ni ka jing lej ngo ka President kari kan ai jing kren haka jing yalang kerpang jong ka ying darbar thau ain ka Arunachal Pradesh ka banlong ha Itanagar. Kinong yalam jong baro ki sengsan perthai ha Meghalaya kelebun kambha ha kijing yalang pait ba kijing ya yalap election ba kijing ya rong nakawai kai tingkong yeng sakawai pat ban kring bat kerpat ikinong tap vote ban ai jing kersanya ki. Menta lasa satang hanyo sngi ba kajela kan sayo ya kijing ya tap vote bat layo i bagi nong yalam jong ki sengsan perthai ki ba kham he kum ka Bharatiya Janata Party BJP ka National People's Party NPP ka Trinamool Congress TMC bat ka Seng Congress kila shongshit shat ha ka jing yalap election. Ki Seng riulum ru wat la kim shim la penyang kertong na baro ki constituency kila kham penjam ya ka jing yalap election jongki ha ki thain ki ba ki kham khlan harilom Khasi jantia bat garu. Ka United Democratic Party UDP ka Hill State People's Democratic Party HSPDP ka People's Democratic Front PDF bat kaseng ka wadang thamai ka Voice of the People's Party ka VPP kila kampelet jingmot banyalap election hakithain kiba kila penyang kertong. Uhimanta Biswa Sarma nong yalam balarang ba ka BJP ubalong ru menteri rangba ka Assam ulapoy tiap hanong po ban penlong jingalap election. Hakaniga jingalang usarma ulaong bakaday tang ka BJP kabala ban tray na kabenta ka jingbha kipai riulum. Hakaway pat kalyang u Conrad K. Sangma nong yalam balarang ba ka NPP ubalong ru menteri rangba ka Meghalaya ulaong hakajingalap election jong u ha RR Colony ba kipai ka jela kisanya teli ya ka Seng jong u. Hakajingalap election ha Gambigre West Garo Hills pat u mukul sangma nong yalam balarang ba jong ka Seng TMC ulaong ba ka Seng jong u kalayo biang ya ka jingsanya kibrio ha Meghalaya. Nakaliang jong ka Seng Congress pat u mukul wasnik ula penlong jingyalang election ha North Tura katba u Salman Khurshid ula penlong ya ka jingyalang ha Mahendraganj. Ha Nagaland ka Seng Nationalist Democratic Progressive Party NDPP kala pelat pat ba ya kimat trekam election jong ka hanin ka sngi. La pelat pat ba ya kini kimat trekam da u nephew Rio ubalong unong yalam balarang ba ka NDPP bat kumju ru u menteri rang ba ka Nagaland rengkat ka jingadon lang u presiden ka ni ka Seng u Chingwang Konyak. Kimat rekam ka NDPP ki bu hakmat ya ka pule ka puthi ka koit ka khya ka rep karyang ki jingshna jingtei bat ki lat yo kam yo jam. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam sya phi ya ka khubor.
Chief Electoral Officer ka Nagaland V Shashank Shekhar ulaong ba usnos kembha halor ka jingpen kreat nakabenta ka election ha Nagaland ha barok kilyang bat bakan yait bai yait rentit bat kan longru ka basai bat ka bakhut ha ka jing yakran bat unang pathai khubor ka All India Radio syapang ka jingpen kreat ya ka election ha Nagaland Shekhar ulaong baladap ban penlong ki training ba pher nakabenta ki election officer ki returning officer bat kiwai ki officer ki ba day penya ya ka election baladap ru ban penpoy ya ki electronic voting machine syaki district ula benrap syu ba ka office ka ba penya ya ka election kadang dia tray nakapor syakapor bat barok ki bakit kam ha ka election bat kala penlong jingelang bat ki seng sign perthai ba pher ki pulit bat kumju ru ki bor ki ba pet ya ka jing ya bai ya renti ki kam Kajing ya yalap election Hanagalan kala syir hamba menta kat baki nong yalap election ki bapa na ki seng sign perthai ki dang yale ban kring ki nong tap vote ban kersan yala ki kertong ki baki lapen yang hakan ni ka lumpung election ka bamenta. Lasai ka singi uhimanta Biswa Sarma menteri rangba ka Assam unle yalap election ha local ground ha Bhandari ka bahap ha Wokha district na ka benta ukertong ka BJP u Mon Lumo Kikon ubayakun naka South Pau Bhandari constituency. Narendra B. Verma ubalong National General Secretary bat kumjuru North East in charge jongka Nationalist Congress Party NCP ula pelat pat ba yakimat trekam election jongka seng Hanagalan. Habayakran ha kajing yalang bala penlong nakabentakan ni kajing pelat pat ba yaka manifesto ha Wokha Verma ulaong ba usnohun haba upet ya kajing penkriak ki kertong kaseng haka election ka Banwan. Ula benrap syuk ba kaseng NCP kan kamshim kia ya kajing penpai ki surok nakabenta ban kentiu ya kayau ka hat hakinong kendong kajing plie ki lat yok kam yok jam bat kajing penkup bor ya ki kentai. Menteri Sarkar Pedeng bapet ya katnat ki kamrap Narendra Singh Tomar ulaong baka sarkar kadang yai trai klem sange ban kentiu ki kamrap hakari bat ula kentui ki samla pule ban ya no senyang lang ban penlong ya ka kamrap ka bayok nong bat ka bakentiu ya ka roi kapar hakinong kendong Tomar ula keren ya kani ya ka jingyalang penkup buram ki samla baladap pule ya ka postgraduate diploma haka agri business development naka Chaudhary Charan Singh National Institute of Agricultural Marketing College Kabala Long Jaipur henin kasingi. Tomar ula benrap ru ba ka sarkar kalayai pensul slur ya ki pa samla ban sedang ya ki startup lani ki company red. Ula ong baki don palat 10,000 tali ki startup hakari. Bat na pedeng kini palat 8,000 tali ki dai ki bedai bat ki kamrap. Ula ong ru baka perthai ka khamit lenti shibun ya ki jingmit kum ukhaw bat ukau nakari India ki bakari kalaju pendap bat kan nangyay pendap hakipor ki Banwan. Nagaland ki sengkenthai jongka district pek ki labu ki Jakarta lasi ban khanglat ya ka jingwan kit kiat hapo kisnong kithaw kabala pendon kam hakaban penbi ya ki nong tap vote. Ka district pek kadai ka jaka basyong basa da ki jait benriu Chakasang bat Pochuri bat kadon Santali ki constituency. Arngot ki samla kenthai kila du no yala ka jingim bat bungut kila mensaw hadian baka pick up ka bakila syong hakapor bandet jingyaseng kala kala. Syuaban poi syaka jingyaseng. Leathu bakini arngot ki samla ki bela klat ki dai ki ba nakasnong umdang na district West Khasi Hills. Kini baro arngot kilami banlet ruai kuaya hakajingya seng presbytery kirangba kabalalong habalang mau kumkha kabahap hamau shenrut civil subdivision. Kini arngot kisamla kenthai kibala klat kidai kibadang khatnyo bat khat prasnam karta. Ka khubor ki pulet kaya thu ba kane ka jingja basngausi kala jaha kapor prashitang menstap hanen kasngi bat yakiba mensaw lara no syakaryang do CHC. Bat katung ila poi syaka bakut jongka hubor kabalawan syapi naka All India Radio Shillong. Hakapor prabajing inya sok baka Daily Station naka benta ka hubor kaktian Hindi kaban buat pat ka hubor kaktian Pareng hakapor pra khatsan minute. Ngipen kan mauru bah hakapor pra shiteng in wan pai biang syaka nika station naka benta ka hubor naka thain syatay lami ngi.
Kani kadai ke All India Radio Shillong. Kami Meghalaya kan jit ikinong mikmat thamai chakaying dorbar thawan ke jela haka arponyo tarik menta ubnai rempang arajar arpulai. Nakaliang jong ka All India Radio ngikentu ikinong ngap jongi ban pendan kam yala ka hok haka taigasngi bat banishim benta haka tamasa jong ka sensyar paitba.